Aku peningkong nga pdiang sngewbha phi barok lang ki parlok ki parmai ki jongi nak balang man ki ki balang ki ba ju subscribe mak ju page kan ka program ka jongi lyngba kan ki YouTube channel ka Balang Presbyterian Pohkseh dia ka bastang gumne bersama ya caprang ngap yang sopai pi iwei hakerteng ke batiang tam ke badan bartam ke jong tram nok nim jungi u Jesus Christ tu blen Kyrkhu pi barok be pet mak biasa ni khubor lyngba kan ni ke channel ke jongi betu blen Kyrkhu ni ke pok brang sa ruhi jong kan ni ke jing syakri mak jingiamane jungi yo Blei ban ngai yo Blei nam dan ke Singh ke kerpang ke Balang ke mission Sunday jong ke Balang tinggal kerpat ipin nang simenta barok pendwai nak benta ke mission ke Balang kini ki pratli mission fi ke Balang ke jongi baru plan Kyrkhu ke mission ke bayar ke jong Blei ha kan ke perthei barok kowe te shang ya chaprang ni pasha shu Blei ha ke jing dwai ko pa jungi bahab neng kemudian berkodra bi ini ke klip mat hak bastang juga ni syakri mak jingiamane jungi ya me kodra ni dua jalan ngajam min Kyrkhu jingi an melam nam sem khut yu jang me kun ke Singh Sunday ke kerpang ke Balang mission Sunday jang Balang ka jongi Kyrkhu ini ke pratli mission field jang Balang ka jongi Kyrkhu ke missionary ke mission worker kinang itre kam ka jang me agin ling khatre ke jongi ni dua men Kyrkhu ini kelingkah teri kejungi long syaki barham mat kham tam bagni sing kodor kodra kin pai kini thu kum nong pendim bujong ki yame hi tu Kyrkhu gi jing pendap baro hi men khuban ngsi osngo no syakri bujong me mengipan kerte kejon pendim jing Jesus Christ amen toh ne ka pon ni beteng ka jing yerwai lang yerwai ka jing rwai ka ba Sanspa Andri paong Jisu khot menta yanga badiapi ka gospel ngin penbena ngin yai ko ngo yo trai Blei jongi yang ngin tur syakathma let penbena jing sha jing gospel sha perthai barok ko be tat unda kilom bat ki themru kin pen kraw jing ye Blei jara Sanspa Andri Pengaskar pari i rambak Balang jungi i Mr. W.D. Chen it's a sngewbha ban yalam hakajeng pulis sedang badwai Jisu khot mentayang abad iapi ka gospel ngin penbena ngin yai kongo ya utrai Blei jongi yang itu syakatma let penbenang jing syai jong ka gospel syaperthei barok kawei tarandang kilombat ki themru kin pen kraw jingit Blei hey kilok ba it yangin yalek pen bna yalapku bor babha da kabor putrai bada kabor jingit ngin yo job shisha let penbenang jing syai jong ka gospel syaperthei barok kawei tarandang kilombat ki themru kin pen kraw jingit Blei Jisu ong ngan non ringkat lembat pi kongo jing khot jong
simba khut un ya lam undaya pi ha jing trei man kasni lek bana jing sha jong ka gospel sharp hey baro kawe tarandang kilombat ki themru ken pen krau jingit Blei Schwab kan pendam ke jing duai kan pulih kat tu kat ni kit khat nak ketien ke im ke jong Blei ya ke mengilak mansyam nak gospel we honest kelenong ke balai ke khat ke khat riu bat nak gospel ke jong Matias kelenong ke arpura ke khat ke khat kendai ki ketien ki wa ongkum ni Nabo Blei ula iet kata ya kepertai katba ula IT no yala ukun bela kamarwai bau eru wanget hu onom jatsu henrei unyo ya kejing im baham jukut namar kata kan tokhe da lek no mapi tu penlong senran ya ki brio baro da pen baptis ya ki haka kerteng ke jong ukpa bat ke jong ukhun bat ke jong mensim bakhoi gila yo sngeu yiki kentien gol penskon ke ketien ke jong Blei gina phailam chu Blei haka jing duai long bal Kyrkhu ya ke kerteng ke jong trai naduk mentah bat halagarta naduk ke wami ke Singh haduk wasep ke jong ka kerteng ke jong trai kalong ke badai banyaro wah ke kerteng ke jong Jisu baru ki khot siu gendong tuli pla namar bamalong Blei ngiwan bandam red ki selajat ki wa kentang ki wa khoi ki jom ken rat hagani ka si lyngba ka jingiamane ke jongi lyngba ka online service ken rat ban aingu yema namar ka ni ka lat kan ti ya ka miai play ne ka banda jongi ken rat bagin mani gin shakri yema try ngiwan man aingu yema na wata ke jingger kui ba bon setap ma mathe slay ke jing im ke jingi ta ki kamba ki ba krau ki ngai ma ke jing im hap deng ke jing e ki ba bon ki wi wan yat ling ba kan rat ke jing pelat chiliang ke jama bat kumju kan rat ye ke ba me mala i jing ke jing e ki ba bam skut ban IT na kat ki lo jong khon ba kamar wi jam Jesus Christ ban siu spa iri ki pop ke ringkang ke jingi ko ma mala i chuang ye rap ngi binang ban i jing ki long ba kloi ban IT no ini ki met kim sim ki bagi mong try ki sngewbha Blei kum ki jing ki nya ki wa im ki wa pen sngewbha em he kan rat bi try wan man pawa khamat ka khet ka jing is nei Blei ki jam try ban duai ndak ban ta ni ka ri ka ba i ki jangi na ka ri india ba ka perthei ba ko kum hari ka por jong ni ka khlam kan rat i ngim pat ju shem ngim pat ju kan du ngim pat ju mat beno pat ngim tip sakat nu ngi ban mat ini ki jing hale hap deng ki jing hat lenti jong ni ki jing im ki jing ran ringi aingu ema bangi don ya me Blei walong halor jong ki ki ibaro ubat don ni ka bod man pelat ngi ni ki jing i bangi syam ki kan du kan rat ma mala kular lingba ka ketien ka ba im ka jam kan rat wa ngom long ringkat bat ngi hal gas ngi haru ko wai no jong ni ka perthei kan rat turai nga duai na ka ta ki long yeng ki long sem ki bandu no ki ba i ki ba than ki ba don hap deng ki jing khuslai wa don hap deng ki jing no man sim hap deng ki jing ling a ki jing pisa kan rat bi Jisu pha ma melu man sim jong ka jing pentingan wan yai long ka bor na ka ki jing im ka ki kan rat bi nang man sing tho ba wat hap deng kut lat hap deng ulo o ba ka dum ki jing im ka ki bi nang ban pha ya ka khamat tang shame ban yai sno ki jing kular ka kthen ka ba im ka jong ma ka ba o bat amen na bam jukut shabam jukut trai bi it ngadu hai nak banta kiti ko shakta honu khnyang jing pang kan rat bi Jisu ki ba don ki hospital ki ba don ki yeng ki sam ki kan rat trai ngadu hai na banta inong sharai ki ba it ki jingir kum jo kan rat bi kerpang nak banta itman besan yes power trai ba don hap deng ki jing sumar ha hospital kan rat oh ngadu hai na banta ki para ba it ki jingir kan rat bi Jisu tuai nak bata ki marjan marpa ki parlok ki parajor ki ngi ki bahayeng basem ki ngi ki bari ban mat ikani ki jing try
Kebadan hap deng ke jing khuslai ke jing nok mensim. Kebadan hap deng ke jing siap deng kan rat bi Jesu. Bahang no bagi dan matip kita ke kerteng kan rat bi Jesu. Ni ai bu ti ki sang ti. Kebadan bor ke jam hai kan rat kener yel ke jang ke ti ke mong ke jam senam jam hai. Nya thau thamai ke khat mat bar kebadan ke jing thut ke jing pun wadaki. Basa shi sen pat kini amari ke jing pun khia. Kabawan nak khat ke jing is nei Blei pun kan tangi ki lat kan ti jing sumar bar ke yo kan rat. Kan yai long ka taka bor banang yai Krishani ki bikin yo ban ki ban yang ban yai ban mat pat ke jing pun khia. Kabawan nak khat ke jing is nei Blei ke jam a try la long ka man jam a try ngi duai. Ba man thang du ka ding bleng ke jam me uni kunyang jing pang na sla ju khndo ke jing song shngai. Kan wan pat han ka prthei bar ko we. Ba ka long ka man ke jam a ko pa. Bakum hari ka por ba ka prthei ka yesham ke ndu ke jing e ka ba kra kan rat bi Jesu. Ba ka buram Blei jam kan pau. Ba ka prthei kan yo ban tip. Om dan ka we pat ka kerteng na lor ka kerteng ke jam ko Jesu. On pun iyo man pun khia ka prthei ka jot ka ram ka pat ka pra. Trai ngi tu hai na ka ta. I we bi we kum ki khun ki jam kan rat bi Jesu. Ba yo kum hari ka por ju ke jing e ka yesham ye kan du ngi de ban ya ding ba. Yo girang yele sting bat ilgi jong jing im go jing kan rat. Ginang meten ju ban yit yele badan yo don ka lenti bam man ke jing im go jing kan rat. Wagi shakriya me thang likir miang suntur. Kat begitu anu pat ke jong ki jingai na kan rat. Wangi wan ban dam haki chat ke jong matrai. Ba man pen kan du ngelo jong bun sim jong matrai girang man pen red yele. Begin duai begin pai no. Ngin wat ka khamat jong begin pai no ni ke lenti bam man ke jing bar bong kan sngo da ban. Man maaf ki pop jangi man pen khia ngi man pen khia yani ka ri ka e jangi wai ka panga thra ka bri we Jesu ro kini ki frontliners naru ki doctor ki nurse thra ki paramedical staff ki badon ka benda ka hakmat kan rat bi Jesu bania khun yuni khunyang jing pang kan rat menang yai pen shat bor ki menang yai da ya dai ki tribe Bamanang yai ai ki ru ka jing start ki jing shampang kan rat bagi lawan ai ka jing sumar ka ba hatam lu ta ki baru ki ban kam ki jing rap ka ki kum hari ka por jang jing e ki jing ya sham ki jing do try ga tu ai bom is nei ban long ri khat bat il ka jang ka balang ka jang me teng ki jing ya len ti ki jang ka ma ka khuir ka jang ka balang jang me habingi yang ban kertiang dien kan rat bi Jesu rangi dan ku ta ka ba krau ban ngu yang mana kita ki bar ki ba krau bat ki ba phla ki ba mala le ling bar ka jong balang ki jom kan rat menang yai Kyrkhu ka jong balang ka jom trai ki kam ki ba pher ki rang ka balang ki jom kan pen telun ya ka kam ka ba krau jom trai ka ba ka mission ka jom kan rat bi Jesu trai menang yai te song ya ka komiti balang dal ka jong jing Blei jom ku jing long khawe ka jing ya tli bilang lak men ya tray ringkat lem bigir khat hal ka balang ka jom ya ka kam ka jong kan rat bi Jesu duai kan rat bi Jesu nang ta ki mission field jong ka balang ka jom baro ki baran ka ri ka jongi ki baran sha bar kum ju kan rat bi Jesu duai ka pang nang ki missionary ka ba ki jongi ki mission worker kan rat bi Jesu hangno ki don kan rat kham tam kum hari ka por jong ri ka jing e ya ka bari man yat ding ba man long ringkat bat ki man Kyrkhu ki ya ministry ka ki don ban tray ka man ya lap ya gospel ka jam ban job ya shi bon ki man si man lam chi ka khat ka jing is nei ka jam kan rat bi Jesu try ka duai bom is nei ban long ringkat ki ram pe yeng kristan har ka ka balang ka jam man nang yai pen shat bor ki try ka bi Jesu balap deng ki jing e ki ba bon ki dei ban ya ding ba beginang ban yai pha ya ka khamat tang shame ba ka jing ro hem ban shakri ma ka dum du no kan rat bi Jesu Ang yai long kajing pencak bor kalau jangan balang jam teng kini kajing yai lenti ke ba jangan ri kajing im try bi nya duai bom ni isne ban long ri khat kumju ya kajing shakri kajong ina du ko basdang haru ko bo hai no kajong ka kan rat kinong ya sim benta baro bat kerpang duai nang betul jong shakri ujang ma kan rat badan ko benta ko kraban sami ko ktin ko im jong ma hap deng jong i kan rat duai bom ni isne ban Kyrkhu u kan rat ban pen sumpen sle u ka ding ka jong mun srem jam bagi benta bar ki bon ya slok kan rat kan long ka bor ka jing thau thumai ki jing im ngi la kan long ka man ka jom pen kan du ngi deng ka pop ka hok ka jing bishar to bagi ma ki jing sham sim ka jong thumai bor ya ban im ka jing im ka ban le ka man ka jom
Sngau ki jing duai ma ki pop ma syam ki jing ngingu ki dam ngi pan ngi kerpat ki ne baro tang ha ka kerteng ka bran bor ko thiang tam ka jong try unong prum I jong yu Jesus Christ. Amen. Tini kapor ko mamantangin ya lumno ki jing aingo berkat barang lum je aingo pat skarpat ya iwe na ki kon samla Balang ka jongi imes man bha Kyrkhu ngor bain ai yang jing ruai ka kerpang ka jongi Wendam hakma jong mi atrai babha Bat ki jing kuslai jing ting bate yanga Ngas ngau ling aka mensim ngas ngau bisa Trai tu wan menta wan ban ngo yanga Nampangate patang mamihitray Yado nu jonga balaban penpai Na jing kus lai sha jing tgen Na jing sko si sha jing kmen Ki jing bang mi pen kya La ha u priu ka long bam la Ya kamen siam babang nun Jing is nay jong mi mem pentun Chi shangan om shem kung mami Ngan yai dem trai bat yai mani Pop shirin chan kat ni trai map yanga Kijing sngewbha ka perthei kite yanga Buat sien ha jing ya lenti ngayai bakla Kapen jot kapen thami jing jonga Hen ring atip mila ban pen kela Wala do nu jonga kala sakma Na jing kus lai sha jing tgen Na jing sko si sha jing kmen Ki jing bang mi pen kya La ha u priu ka long bam la Ya kamen siam babang nun Jing is nay jong mi mem pen tun Shangan om shem kung mami Ngan yai dem trai bat yai mani Trong mi gom tangan yai dem bat ngu yami milong bakra na jing kus lai sha jing tgen na jing sko si sha jing kmen ki jing ban mi pen kya la ha u priu ka long bam la ya kamen siam pa pang nun jing is nay jong mi mem pen tu
shampoo mommy and yai dem try but yai money she shangan shampoo mommy ngan yai dem try but yai money Tong ni dwan mang jing ai ngo ko pa jing bhav neng ni wan ra khmat jong me ko ta bi ni jing ai kam ga jong me tu Kyrkhu tu pakan tang jing ai kam ga jong me khnang ba ka balang ga jong me ni wan pentrai kam ki kam jong ka balang mat kham tam ru main pentrai kam ru iki nak banta ka jing lap ya ka gospel Kyrkhu ru kumju gini baro ki Blei ai kam ga jong me Bagi baru kita melawan ayah dari kita akan mau bantuan kita kam ke jauh meh. Kyrkhu ni kebentak berangsa, Kyrkhu ni kubor ngin si osngo, batu nang ayah bor ini man kesengi man kelemat rohi ngin syakri meh haki por baro. Namang ipan kerteng kejan pelim cengi uji sukres. Amen. Toh ni ke kelemat ngila poi syakawai pat kebenta pat kata kalong mengin syashkon ko khobor nak tin ka jong Blei ti kan ka klemat ko bentang sokwen ba sa shisen pat ushakri jong Blei u Reverend Bachitter Singh udan biang bat ngi kumne manesam ko khobor nak tin ka jong Blei ngangek pangakadman scam makbabon nangi ngila itu yo Reverend Bachitter Singh udah pastor dan Pak Punjab hakan caka berkesenang ke bagi angka abohar berulong gue niki pastor in church jong ka abohar Baptist Church hakaba mangi kung kabalang hi ngitrerengkat bat hang te pa gidar baha manginyalap ke gospel hang tu di Reverend Bachitter Singh umlong nong gue shop teng jogi ulawan jika balang jogi bun sen mani shemanta hapakum kini kita yo mission week jong ka balang berlasam khubor bun sen ban ai kajing besah nak ketien ka jong Blei mang sokmen ba Blei jupanan kam syakri jong man ka por bu ai khubor nak ketien ka jong Blei bat ngi kermen skemani klemar hi ngi song khubor ban thau thamai ban ai bor ngi iwei ba iwei. At this time, we, as a church here at the Pohkseh Presbyterian Church, we take this opportunity to welcome our dear and beloved pastor, Reverend Bachitter Singh, who is here in our midst to present the Word of God for all of us. And this is our prayer that once again, God will use His servant, and as we listen to God's holy word, we will be charged up for the proclamation of the gospel. So before I give the time to our dear pastor to deliver the word of God, I will request the praise and worship team of our church to kindly lead us into a time of praise and worship. Ngakot sngewbha fi baro hakani kapor banya simentalang hakabarwai ro bat mamani kerteng ke jong Blei kum hakani ke sngi ke bangir khie ka kum commission Sunday in aingo yu Blei namar lyngba kibriu ke jong bangila yo ban tip spang tien ke jong Blei bat ba Blei ula penon kami kibriu ke jong banyalap ya ka gospel pamangi ru in yo ban pdiang ka kumta hakani ka por tungin mani yu inchimata lang ka jingroi ka ba arspa arpho inchimata lang ka jingroi ka ba arspa arpho san ka gospel Blei lawan
jingiba shani tus ngap hangi ka keren kaya keleng kari tuyeng ban skoya kaka jing pen emen yo sngewbha gospel Blei lawan yogan lalasem sharum shaneng iya ya yunong thao ban shem tuyeng ban skoya kakak tiet upen ben em baba the gospel Blei lawan tu pdiang kan pen i len ti bet ban pohkseh ipa kat berwaru tunong yalam puji sukres banyan syabra Simtalang mereka pun Kecuali ke ars pa Blei tu yang isya Jisu isi paisi oh yeah isya Jisu isi paisi imbune
henceforth I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still, know you are God. Kumagi long before the song play. Ang nikpor, Chinese camp, you play. Naman ba long berempor. Hide me now. Rise and thunders roar. I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still, know you are God. I will be still. Blei. Amen. I greet you all in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. Ngai ku Blei phi baro akarteng jung turai bu nopnem jung Jesus Christ. I thank God that He has given me this opportunity to speak to you today. Ngai ngu you Blei bu ai ngai ni galat ban kren pedeng jung phi kani ka Singh. This is my 4th Mission Sunday in last 4 years that I'm celebrating with you. Kani keding mission Sunday ke basau hagini ka sausnem ke bang yo banyar helang bat phi kum ka Balang. And I want to congratulate you that Pohkseh Presbyterian Church has the best mission program. Ka panai ku Blei phi namar ba ka Balang sen Pohkseh ka penlong ya ka mission wi ka basutunat. God has been using you mightily. Ublei ul pendan kam berat ba ya phi kum ka And Balang. water flows downhill. And I thank God for your senior pastor, Reverend Griffith, and Pastor Lum, and the elders and deacons of this Kumba church. ko ka tuoi na lum shathem. Ngai ngu you Blei na ka banta ki pastor jong ka Balang ka jong phi ya kitun besan bat ya kirang ba Balang. You love Jesus, you love missions, you love souls. And I want to thank you, Pohkseh Presbyterian Church, because when you give, a big portion of the money that you give goes to different parts of India and to different ministries, different missions that your church has started. PA je Jesus Christ, PA je commission, PA je mesti mokodor. Mau apa nak Blei ya ka Balang. Naman nak jing ai ku PA skam ku jong Blei. Ka bun ka bisa ka lej. Sha ki mission field ku dan hagi bun ki benta jong kori India. But nam ta ki way de kam ki de ba je lap your gospel. You believe in sharing the gospel of Jesus Christ and starting local churches, because local churches are light of the world and salt of this world for Jesus Christ. Pingej ya ka jing khot ban ya sam ya gospel jong Jesus Christ. But ban seng ban thung ki Balang. Ki balong ka jing shai ki balong ka mulu ha ka perthei na ka bentau Jesus Christ. Before going into the text, I want to share an incident from the life of Jesus where he healed a blind man. Shabwan poisha ka benta jong khubor ko abanye khu ya ka we ka jing ja
ha kajim ko jong Jisu ha bawla pun khia yui buri marla. And they came to Bethesda, and some people brought a blind man and begged Jesus to touch him. Ki wan ru sha Bethsaida ti ki wan lam ha u ya marla bal ki karpat ya u ban khta ya u. He took the blind man by the hand and led him outside the village. Te bawla bat ya to marla na khti ulay lam na yu shabar ka takashnong. And when he had spit on man's eyes and put his hands on him, Jesus asked, "Do you see anything?" Te bawla bat ya to marla na khti ulay lam na yu shabar takashnong bat bawla bia hakikmat jong u. Bat bawla bu ikkhti ha u ula kli ya u. Me yo I. He looked up and said, "I see people, and they look like trees walking around." Habaw la khmit ti ula ong ngai I ki beriu kum ki dieng bakiyat. Once more, Jesus put his hands on the man's eyes, and then his eyes were opened, and his sight was restored, and he saw everything clearly. Kading kata ula bu pat ila ki khti ki khmat jong u bat ula pun khmit ya u. Ti la pun bahapat ya u. Ba ula ishna ya ki baro. How do you see today? My brother, my sister, how do you see the dying world today? Kum no fiu I yegini Singh bangi im mentah. Ki men bat ki para jonga. Kai fiu I hakani ka perthei ka bayap stai no. The world without hope, Ka perthei ka bamdan jinkerman. the world which is perishing, Ka perthei ka banang yap stai no. the world suffering. Ka perthei ka badap dag jinjar. Do you see people like trees walking on the earth? Hato pi I ki beriu kum ki dieng ki bayat haslakan ni perthei. Or do you see them as they are, Ni pi I ki kum baki ki long. created in the image of God? Igi balat haw ka dur ka jong Blei hi. If we want to see how people are, so that we could become good Samaritans for them, Tadang ko abadi I ki beriu kum baki ki long. Kenang bengin long kino samare bahanam ta jongki. so that we can lend our helping hands to them, Kenang bengin yo bal keneri khti jong jerap shaki. so that we can touch them, Kenang bengin yo ban khta ya ki. we need a second touch from Jesus. Mangi ngidan kam shwa ya ka jing khta ka bar sin ka jong Jesus Christ. We need to start seeing God in a way that we have not seen earlier. Ngidan kam panyo I yo Blei. Hakata korkom ka ba ngimpat jo I min In shwa. book of Isaiah chapter 6, prophet Isaiah is coming to temple. Haka kita ko jong Isaya ka nong ban riu. Uno tul pai saya ulawan sya ka temple. And it's not the first time he has come into the temple. Balkam di kasin ka kong bulawan sya ka temple. He is well accustomed with the temple, Utip baha sya pang jo ka temple kabutan Jerusalem. with everything that goes around in the temple. Balkigay ki bajuja haka ni ka Whenever temple. Isaiah walked in the temple, people respect him because he's a prophet of God. Man bau Isaya uan banrung sya ka temple ki beriu ki buram u nomor budai u nang thulupa jong Blei. And people are afraid of him as he has been hurling woes on people. Balki bun ki beriu ki syap tiang u namar bau ya lap sepang ka jing kordit na ka benta jongki. And then there is an encounter that he had with God that changed everything. Henry ulai Shem baru Blei ka temple bakata ka je Shem kalapan kelai u na dong syadong. He had three visions: Haka ni je Shem ulan lightly ki jing ipau. an upward vision, an inward vision, and an outward vision. Kajing ipau ya Blei haka buram kajing ipau ya kabutan syapo jong kajing im bar kajing ipau ya kajing don kam haka ni ka persai. An upward vision. He saw God. Kabaning kong. Wi saya ulai I ya Blei. In the year that King Uzziah died, I saw the Lord high and exalted, seated on the throne, and the train of his robe filled the temple. Above him were seraphim, each had 6 wings. With 2 wings they covered their faces, with 2 they covered their feet, and with 2 they were flying, and they were calling to one another, "Holy, holy, holy is the Lord Almighty. The whole earth is full of his glory." And at the sound of their voices, the doorpost and the threshold shook, and the temple was filled with smoke. Haka senam busim usaya ulayap ngalai I utrai bu udah syong alok raket bejrong. Bat balapan gentiu berka jan simpiar jong kalapan dap ya ka temple. Ki serap kelayang haneng jong
Uwe uladan riu teli thap niang. Daki artli utap laka khmat. Daki artli utap lagi kejat. But daki artli uher. Ti uwe ulaperta hawe pat buloong. Ubakhuj utrai kipat. Kakendo barok kadap da keburom jong u. Ki nongrim jong kerdop kila wenru nakajasawa utau beperta. Badi ka yeng la pendap da katadam isa yak lang ban riu khot benengkong hadu kedekot kebesau. Isaiah saw God in his power. Isaiah saw God in his presence. And Isaiah saw God in his purity. Wi saya hakani ju paula I ubleh ka bor jong u. Ula I ubleh hakajing don jong u hangta. Bolo I ubleh hakajing krong khut ka jong u. How do you see God today? Kumno pi I yo ubleh. Growing up in a sick home, I wanted to see God. Habang san hakalong yeng long sem ka bud ka dem sik. Ngalakwa abani I yo ubleh. I remember standing before the pictures of my gurus and thought maybe God looks like them. Ngakan mau banga pe ki dur ki bawa jong ki guru ki jongi bat nga perkhat bu Blei ula ban long kumaki ka du. I had this deep desire in my heart to see God. Ngadon ka jing trang hakadru jonga bani I yo Blei. I wanted to experience God. Ngako ban mat yo Blei ka jing em ka jong. I went to God-men who claimed about their experiences of God, but none of them could satisfy me. Nga let si kibriu ki bakam ki kibriu jing Blei ki ba kam ba ki laya shem bu Blei. Henry amdan na deng ki bala ban a jing hun yanga. I was like Philip, who was one of the 12 disciples who asked Jesus. And his question relates very well to the culture that surrounds us today. Nga long kum Philip uwe ni ki harot ki sunran uba lakli jingkli Jisu ba ka jingkli ka bokuli kaya dai ba bagi ni sngi bangi em. This is the cry of thousands of people. People have been going barefoot to the mountains to have a glimpse of God. Kani ka dei ka jing yam jong ki hajar kibriu ki let daga kejat ban kiu sikilom kena punya banyak shem yo Blei. But they have not. Henry kim shem satya yo. People like my own father, who has been bathing in different pools to experience a glimpse of God. But alas, they have not. Kibriu belong ipa jonga kilet keleng nakabenta bakin ya shem baru Blei. Henry hang no ribilet kim ya shem satya yo Blei ubashisha. People have been donating their hard-earned money to see God, but they have not. Kibriu kila aisubha ya kapisa kaba kikamai umsep nakabenta bakin yo iyo Blei. Henry kim shimi And isatya the yo. question is, Philip said, Lord, show us the Father, and that will be enough for us. Kajing keli kabau keli u Philip kolong kumne. Ko try pen I yangi yo kpa te kata kan long kababiang nakabenta jong. And Jesus gave a very fascinating reply. Bau Jisu la ai ya kejubab ke basultanat. Jesus answered, don't you know me, Philip? Even after I have been among you for such a long time, anyone who has seen me has seen Father. Jisu la jubab ngala long slam kata-kata bat phi bat mempat lai thu yang aku Philip jar ubalayo I yanga ulai I yauta ukpa. And how can you say, show us the Father? Kumno ba ong mamete tupan I yauta ukpa hang. Don't you believe that I am in the Father and the Father is in me? Hata memnget banganga long hau ukpa bau ta ukpa ulong hanga. You know, when Jesus met me, Pite bau Jisu ulawan menyesem bat. I began to see God in Gospels. How is He? How does He think? The more I saw Jesus, the more Jesus revealed God to me. Habang lai shem bat Jisu ngap sedang bani iyo Blei kam dang lyngba ju gospel kumlo Blei perkhat kat bangadang pulis pang jong Jisu kata lanang penpau iyo Blei hanga. How is God? Kuai ni Blei jongi. He's full of love for this world. Udap dak jing it ya kadek berthei. He loved this world so much that He sacrificed His own for us. Ya ka berthei hadu kata-kata bola ai tino ini ukur bala khamarwei nak bentah jongi.
He's full of forgiveness. Blei jingi long badap daga jing map. He's full of grace. Blei jingi long badap daga jing ai. Alila stood on a beach holding her tiny infant son close to her heart. Dan wei khana chpo ke beriu berteng alila ka bayeng haru jong duriau ka ba bat I khun I berit jongka haka shadam jongka. Tears welled in her eyes as she began slowly walking towards the river's edge. Ki umat kila tu ni khmat jongka ka bakaya suki shajan jongka ni kawa. She stepped into the water Nang ta kala jam shagani kawa. and silently making her way out until she was waist deep. Bakala nang yat syabedeng juta kawa ka hadu ko kala dap haka sengkai jongka. The water gently lapping at sleeping baby's feet. Ini ko kala pen ki ite kijat ite khulung ibadang yo thia. She stood there for a long time holding the child tightly as she stuttered out across the river. Kaliang tah pedeng jokawa la kumba katu ne por da ka bakudup khop yi tai khun kat bakadang yat atat. And then all of a sudden, in one quick moment, Bat kum tahi haka ba shiklemat. she threw her 6-month-old baby to his watery death. Kala beret yi tai khun jongkai badang riu benai. Sha ka jing yap haka jingam jelop jong taka Native missionary M.V. Varghese often witnesses among the crowds who gathered at the river banks. Wei missionary berteng MV Varghese ujalach phang jong Jisu hagiti pajba ki ba jalum harut jong katakawa. And it was he who came upon Alila that day kneeling in the sand crying uncontrollably and beating her breast. Bau dai uni missionary uba lawan syakane ka longkeme ka alila hakataka sngi ka baldam kho si au siap bat ka bayam kat bamla suman pen en yaka ka bala tit yak sadam jongka hadin bakla bread ite khun jongka. And with compassion he knelt down next to her Bada ka jing e ka susun e ula dem kho si ulang hajan jongka. and asked her what was wrong. Bula ka liye ka e ka bala cha. And through her sobs she told him, Barangkat baka jing yam kalaya thu yu kum ne. the problems in my home are too many and my sins are heavy on my heart. Ki jing e ki baka ma na ka ye jo kitan shibun bat ki pop ki banga lale ki lapen ling ya ka men sim ya ka tonut jonga. So I offered the best I have to the goddess river, my firstborn son. Tingam tangala ai kum ka jing ai ngu ya ka babahatam ka mga don siya uni Blei jo ni kawa ukhun ubaningkong jonga. Brother Varghese' heart ached for the desperate woman. Uni missionary Brother Varghese lasno pang ka men sim habu perkhat na ka banta jo ni long keme. As she wept, he gently began to tell her about the love of Jesus and that through him her sins could be forgiven. Kan bakadang yam ulay thu ka sur bajam sepaka jingi it ka jong ujisu bat kumnu baleng ba ka jinget jau yaki pop jongki yaki pop jongka laban map. And she looked at him strangely. I've never heard that before, she replied through her tears. Lewa ki umat jongka kala pet show ni uriu stranger uberiu bakamba chikundu wang pa jasno yakum kata menoru. Why couldn't you have come 30 minutes earlier? If you did, my child would not have to die. Balai baba film one kumbashiteng kenta shwa benne lada pile kumta lesi khun jonga unnum dalayap. My brother, my sister, there is a world waiting to hear what God is like. Ki men baki para jonga o ko dokni perthei kabadang ap ban yo sngo shapang ni Blei jongi kumnu long Blei jongi. There is a world waiting to hear about the forgiveness that Jesus Kan Christ ka can perthei bring. kaba ap ban yo sngo ya ka jimap kabatang Jisu ula banai. There is a world waiting to hear about the peace that only Jesus can give.
dan ka perthei ka baap ban yo sngo ya ka jing suk ka petang u jisu morwe ula ban ai And we have the mission. ban idon ya ka mission And when we have this upward vision, ban habang idon ka jing ipau yu Blei ha ka burom and when we come face to face with God, habang iwan marhamar baru Blei jongi and when we know who our God is, ban habang itip uday u ni Blei jongi we can go out and tell others about His forgiveness. ngila ban mi ka perthei ban yathu ya ki waipat sepang ka jing ma ka jong Blei Jisu Christ And Isaiah had an inward vision. baru Isaya uladan ngi tu pau ya ka jing em ka jong uhi sepo And he said, baguloong Woe to me, I cried, I am ruined. For I am a man of unclean lips, I live among a people of unclean lips. And my eyes have seen the King, the Lord Almighty. Isaya bolo I yo Blei uloong kordit yang naman ngalayap naman nga ubri ubat tengit kirim yang sentur ban nga syong hapdang upay lang batngit kirim yang sentur naman gihmat jonga kali usim utray jong kipat Isaiah saw what he was like, and he saw the solution to his problem as the angel touched him with a burning coal, declared him clean. Isaya ulay I ladi kumbo ulong bat hakata ka jong I ya ka jetigit ka jong ulay iru yaw angel bau dara burunga ubarhem hiti jong bat ulak ta to nga barhem ya ka sentur ka jong Isaya bau laong ru hakmi kani ka lakta ikrim sentur jong me ti ka jing mam hok jong me laweng no ba ka pop jong me lapen khoj no I was reading this story from Max Lucado's one of his books, and he shared this illustration, and he said that he was going through a heart procedure. ngala puli ka kot ka balatho Max Lucado ka ba uyatho bakat tu ka disnem menswa ude banja sumar no klong snam jong And the doctors, they were trying to heal his heart, restore healthy rhythm with medication, but they could not. bagi doktor kila persyang ban sumar yu klong snam jong dagi ba ai da kadawai tamba kata kam simla turikam And he said, my doctors decided I should have a procedure. ban tagi doktor kila oyenga badang kam ban sna yu ni klong snam jong pi And the plan went on like this. A cardiologist would insert 2 cables in my heart via blood vessel. bakaji sumar kalong kumni ngha ban thep arteli kikin ja pipe kikin ja tiar ha uklong snam jong pi lyngba jong ithet snam One was camera and the other was an ablation tool. Way utiar bengin thep ude u kamera barka way pakade katiar ban thang To ablate is to burn, yes, to burn, to cauterize, to burn everything. ban thang lut ikitu baro ki bapen thut ki bapen wet ya uni klong snam khnang bo un koj un khia That is not right. ha berkhat musulong ka badai bandai kumta And doctor said if it all went well, boro ter ol daki ai boro ki biang it would destroy the misbehaving parts of my heart. ken sa pendu pendam no ya kitu ki ai ki bapen thut yo klong snam jong pi And Max shares that he said, as I was being wheeled into the surgery, he asked that if he had any questions. umak sudul ong bakat ba kidang yalam yanga syakajaka ban syakajaka puj doktor ula keli lana kenono kijing keli ki bakhaddo And he said, you're burning the anterior of my heart, right? And doctor said, he correct. kumta ngala keli doktor pimut ban thang lut ya ki benta ki bamdon kam jongklong snam jonga brotor ong hoj You intend to kill the misbehaving cells? He said, yes. pidon That's kam my ban plan. thang no ye kitu ki cells ki ba penthut holong snam jonga doktor ong hoj kata kadega plan jonga As long as you are in there, could you take your little blowtorch to some of my greed, to some of my jealousies, to some of my pride, to some of my selfishness, to some of my guilt? kumta mas lu ong kat ba pidang thang ya ki benta joklok snam jonga ki ba penthut hatolong ban thang sendon ya kajing kwa brai jonga ya kajing long sarong jonga ya kajing long bisni jonga kajing long khagame jonga ya kajing snorem ka badon hanga And he smiled and answered, bu doktor ula
ผู้สำคัญบุลาจูบาบ Sorry, that's out of my pay grade. ว่าสวยบันเละกตาก็ลองทำคราวบันยากเอกบกิซิวอย่าง And that's exactly Isaiah said, Woe unto me, I'm a man with unclean lips. ได้กันนี่บุษยาuang sepanggil tadi kordit jangan nama along ubri ubatengit kirim yang sentur. How I wish someone would come and heal my heart. Akan nu kakwa bandon ubawan uban penkia ya udok ya kadok nut jangan. How I wish someone would come and touch my lips and heal my lips. Kunu kakwa bandon manum nu banwan ban kta ikirim yang sentur jangan ban penkia ayaki. He was a prophet of God. Udai unu lupa jong Blei. And if you want to live for God and wants to be used by God, Bal fikwa ban im nam ta jong Blei. Bar bo Blei pun kam ya pi. you have to be clean. Pi de ban long ki ba khuj. No secret sins, nothing. Amdan kanu nu ki pop ki bari amdan kanu nu kum kata. When I came to Jesus several years ago, Habang lawan siya ban pdiang Jisu kat tunis na menswa. I was so full of myself. O ngasngo mga biang dono siya dong haladihi. I was so selfish. Ngalaw briw ubahanga may udang kasi berkat marway. A drug addict, totally rotten in my sin. Ngaday unong di drog ubalap ut kajing im daki pop ki baranjan. And grace came to me like a dew in the morning. Bakajing kajong try kalawan hanga kum ki jer menstep. And just as I was, Jesus touched me and cleansed me. But kum bangang along Jisu lawan ula kta yanga bula pen kuit yanga. And I have not been able to overcome this. Banganum la ban klet shu lanu ke balaja hakajing im kajonga. We have to appreciate grace. Oh ini ba ngu yu Blei nakamanta kajing jong. We have to remember how God loved us Ngidi ban kan ma kum no Blei ula yang and how He cleansed a leper like me. kum no bu pun khut yo briu ubat bang yo tholi kumanga. And when you have an encounter with God, with God's love and with God's grace, you cannot stop going out and telling others what Jesus has done for you. Bahaba pila shem yo Blei pila shem pila ma de kajing kajong Blei baja kajing kajong Blei penam la ban sange amna manu la ban khang ye phi ba pen let she kaperthai ba ban yo thu shikiwe pat shapang jong Jisu Christ. You cannot stop giving for missions. Anum dan bala ban khang phi pen ai nam ta ka mission kajong Blei. My dear brothers, my dear sisters, Ki men ba ki para ki jonga. have you had that inward vision? Hato kalon kapor ka ba philadon kumuni jing ipao ya ka jing im ko jong phi ka ba shapo. What do you see when you look at your heart today? Ka phi ka phi pet ya ka donot jong phi ka ni ka singi. And Jesus is right there. Ba Jisu don hakani ka jeseng jong. And with a small prayer of forgiveness that you can pray before Him, Ba da ka jing duwai da ka jing snorit hakamat ka jing snei jong. your heart can be cleansed. Ya ka donot jong phi la ban khuj pen salong khuj. And then thirdly, Ba ka benta ka balai. Isaiah had an outward vision. Wi sayaw la ipao ya ni ka perthai ka baton kam ya ka jing yalap. He heard God. Ule sngow yo Blei. Whom shall we send? Who will go for us? Ublei uloong ngan pha yo no baru uban let na ka benta jongi. Because there is a world waiting for us. Nama ka perthai ka ba up yangi. We hear this mandate in 3 places to go. Ngila bon ong bangi jo sngo. Ya kani ka jing khot jong ka ting jong Blei haki lightly Kyrkhu. There is a command from above. Kadan ko hukum ka buwan Blei na Lord. Go ye into all the world and preach the gospel to every creature. To khilet si ka perthai baro baja lap ka gospel hai ben riu baro. Mark 16:15. Have you heard that? Ka gospel barkol na bakhan riu khasan. Hatu jo sngo ini ka dukhot. And then there is a cry from beneath. Nanta ka don sa ka jing yam nakabenta ka bajulio. Remember the rich man who died and woke up in hell and begged for someone to go and tell his brothers. Luke 16. Tikan mau yo tu riuspa ubalayap bat on da ula kendit udan harujok ba ula kerpat ba boleh un pha ino ban let ban mahami ki men ki parajong u.
Ngi puli Lukas nomor khandriu. And in verse 27 and 28, he's saying, I pray thee, therefore, Father, that thou would send him to my father's house, for I have 5 brethren, that he may testify unto them, lest they also come into this place of torment. Bangi puli ki dekhot arpnya rupra kumne uti ulo ong habakum tanga kerpa de me kupa bamen pha ya u shika yeng ukpa jonga namangatan sangut ki para bunyo maham ya ki boyo kiru kinwan shika ni kajaka kajing kordet. There is the cry from beneath. Oh kadan kajing ut kajing yam nakabanta ka bajilyo. And if you and I could hear the cries of the people in a lost eternity right now, we would realize how important it is to get the gospel out. Balda manga bonopi ngila banyo sngo ya kajing ut kajing yam jugi brio ki bala du jikermen ki bakabam jukut jongki kalong lupa kajing kordet ngin sngo thu hadu katno kalong kabakongsan bangin let banyalap ya gospel jonga jipenem syaka persay. There is command from above. Oh kadan ko hukum ka bawan nuk pa na peneng. Have you heard it? Hado play jo sngo ya Then katan. there is a cry from beneath. Oh dan kajing yam lik banta ki bajilyo jong persay. Have you heard it? Hado play jo sngo ya ka. And then there is a cry from without. Ru kajing yam na shabar. Acts 16:9 says, Ni puli kam so khandriu rat bakhandai ko ong. come over into Macedonia and help us. Otuan sa Makedonia boto ya rap yangi. People around us are saying, Kibri kita sodong jongi ki perta bar kiong. please come to help us. So bawan banyak rap yangi. So much money and time and energy is being spent on the routine church matters. Shibun ka pisah, shibun ka por, bat shibun ka boru ngi penlut haba pendep iki kam joka balang man kesngi. When there is a whole world out there Haba katon ka perthai sodong jongi. that needed to be reached for Jesus Christ. Kabadon kam bangin ya lap ya gospel ke jong Jesus Christ. We face so many open doors. Wah ni isi dan shibun ke jing kang ki ba pli nak mta ke jing apa? And my dear brother, my dear sister, today, Bat ki men ki para ki ba i jonga. Pohkseh Presbyterian Church, Ki men ki para ki ba i jonga jong Balang Presbyterian Pohkseh. have you heard the cry from above? Atau lagi asngau ya kajing kehukum ke banalor. Have you heard the cry from beneath? Lagi asngau ya kajing yam nak bajiliu jong pertai. Have you heard the cry from without? Kalau lagi asngau ya kajing yam kajing ut nak pertai ke badan sabar nak yang mana ke jong. And the mandate has been passed on to us, my dear brothers and sisters. Bat ya kan ni kajing khot kajing pak kajing Blei la sampat yang hanga pada piru ke men bagi para ke bayi. And Isaiah had that outward vision where he heard God saying, Baru Isaya uladon ya kan ni kajing ipau nak mentang pertai ke basabar jong habu asngau yu Blei buong. whom shall we send? Oh yano ngin pak. Who will go for us? Wei uban let nak benta jongi. And his reply was, here am I, O God. Baka jubab ka jong isya kalong ngahang ni atray. Send me. Send me. Tupha yanga. Send me. Tupha yanga. Tupha yanga. My dear brother, my dear sister, Ke men bagi para ke bait ki jonga. is this your reply to God? Hato ka ni ka jubab ka jong pi ka ni ka sngi show Blei. Would you want to go for Jesus? Hato kita ka jing trang ban let nang batau Jisu. Because he's calling us. Maru Jisu dang khot janga ba je pi. And I want to leave you with few implications at the end of my talk today. Baru sa ngan ben kut ini ka jing kren ngakwa ban ong katukan ni ki ba long ka jihikai nak manta jongi. How can I go out? What can I do for missions? Ka ka bangan le. Nakamanta ka mission. Number 1, Kabanin kong. show God's love. Let ban pau ya ka jing eat ka jong Blei. If you read in the book of, in the Gospels, Hawa hipuli ki gospel. wherever Jesus went, Shano sa bau Jisu let. he showed God's love. Upan pau ya ka jing eat ka jong Blei. Be Jesus' hands. Ngidi ban long ikti ki jong Jisu Christ. And you have been doing it in the COVID. Bakung ka balang
kila le kata kini ki por badan ka khlam COVID-19. You have been helping so many families with food and other things. Plerap ki bon kilo ye kilo sem da ki jingba mat ki we ki jing don kam. And people have witnessed that through your service, God has used this church mightily. Bar ki brio kila ben I balang ba kani ka jing tray ka bu Blei open don kam rat ba e ka balang. Let us do that more in this year, my brother, my sister. Let us stand with the church and touch the needy. Tongin nang persang ban le sibun kum kini kam ki wan pa ki jong Blei sho per the. Kum ka balang Blei khwat ngi bangin yeng ban kta. Ye ka met ba man sim jong itu ki ba don kam. Let us go out and share God's love with others. Blei khwat ngi bangin mi ban lech ka per the ban ya sami ki jong Blei shaki. Every penny that you give for the mission work Wa jing ai berit jong PPI na ka banta ka kam mission. is showing God's love in some ways in some mission field today. Katakan pun pau ia ka jing Blei hakano de rukom hakano do kal kha mission ka bangingi don. Let's keep showing God's love. Blei khwat jing bini pun pau ia ka jing ka jong. God has blessed us so much. Blei ula Kyrkhu yang ba ji ki para bangit. And we need to count those blessings and share those blessings with others. Bagi di ban yo ia ki jing Kyrkhu ba lu ai nantangnya Samla mi kita shiki way pat ki ba don kam ia ka jing. You know, Pastor Jack Hinton had the opportunity of leading worship for a worship service in a leper colony on the island of Tobago. Nang khanas pang Pastor Jack Hinton ubala yo ia kalat banyalam jing ruai hakawe ke jeseng ka penlong hakaja ka basa ki pang nyang lengkut ha ka dulnong ka bakerteng Tobago. And there was time for one more song, so he asked for a request. Kapor kadang don hata ka jeseng ban ruai suwe jing ruai ti ula kali ke jeseng idar benu ka ban ai ban request kanunu jing ruai buka ban ruai. A woman who had been facing away from the pulpit turned towards him and raised a fingerless hand. Dan kawe ka kanthe ka balaphay da din ya pulpit. Habak yo subo pastor uong menu buka ban request jing ruai ka laphay show pastor bakara ka kti ka jongka kara ka kti jongka kabam don simpriak ti The show. woman's nose and ears were entirely gone, Kakhamut bakiskor jone ka brio kila haplut mau ka bam kani ka jingpang and most of her lips had rotten away. bar kirimakshan tur jongkaro kila put Nonetheless, she asked if they could sing, "Count Your Many Blessings." bar war hapdeng jong kata ka jinglong kani ka brio kala ong ita pastor hato long bengen ruai ka jing ruai nyo ye ki jing Kyrkhu jer ye ki baro. Pastor Hinton was overcome with emotion and had to leave the service. U pastor Hinton lapan dap ye man sim ju da ka jing sen hapdeng jong ta ka jing dap jong man sim ul de ban mi no ta ka jang na ka jeseng. A team member followed him and asked, "Jack, I guess you will never be able to sing that song again." Utau be wan lang bu pastor Hinton luong ko pastor nganget pinum na si ban ruai ia ka tu jing ruai say sin pat ni play sngo kum tu men ne. The pastor replied, "Yes, I will, but I'll never sing it the same way again." Pastor luong hoj ngan yai ruai kini jing ruai tang ban tu menta ngan num la si ban ruai ka kum bang jing ruai men suwa My dear brother, my dear sister, ki men be ki para ki be ki jonga count your blessing. o nyo ye ki jing Kyrkhu ki jong pi How much God has blessed you. hadu kanu bele ula Kyrkhu ye And pi He has blessed you bo bele ula Kyrkhu ye pi so that you can be a blessing for others. kna pi pen long ka jing Kyrkhu nam ta ki we pat Count your blessings. o nyo ye ki jing Kyrkhu ko One day, bar hawi ka God si is going to ask you, u bele un sakli ye pi "What did you do with the blessings that I gave you? Kile you lyngba ki tu jing Kyrkhu ki bangala ye ka jim ko jong pi Did you share those blessings with others?" ha to pile Samla mi tu jing Kyrkhu bat ki we pat Count your blessings. nyo ye ki jing Kyrkhu ki bo wan no bele And the second thing that we can do, baka ba ar ka bangila ban le that we learn from the Gospels of Jesus Christ, ka ba ka kting jong Blei ka he kai yangi is evangelism. ka de ka jing lap your gospel
We have to share the gospel. O gede banya samlem ya kini There gospel. are so many people like Alila Dan sibun kibre belong kutu golong kemi belong meneka alila. standing besides a river bank, O kabayeng harut jong kawa. waiting for someone who could come 30 minutes earlier, Ban up ya nunu ban wan. Si tengken taswa. waiting for someone who could share Ban up ya nunu ban wan ban ya thu. the love of Jesus, Ya kajing I kajang uji sukres. the forgiveness of sins, O ya kajing ma bajang uji kipop. waiting for someone O gidan kiba hap ya nur who ya nu. could share about the peace of God. O ke ban ya thu syapang kajing suk kajang Blei. We have to share the gospel Ni day banyak lap ya gospel haki waipat. because gospel has the power to change individuals. Namar ba gospel ka don ya ka bor ka bakrao. Ban pen kelai ke jing im jong kibriu. Gospel has the power to change families. Ka gospel ka don ka bor ban thau thamai ke long yeng long sen. Gospel has the power to change communities. Ka gospel ka don ka bor ban thau thamai ke mlang ka salang. We have a sister in our church, her name is Shalu, Ngidan ka we ka prakan the ka balang jong ka bakarteng ni ka di ka shalu. and she was going through a very, very difficult time in her marriage. Baka don ki jing ki bakrao ba ka jing de ba ka shokasong man jong ka. She almost gave up. O kal sokut lat na ka jing im jong ka. She wanted to end her life. She wanted to commit suicide. Kal ko ban penkut ya ka jing ban dekat no ela ka jing im commit suicide. And then someone from our church Nila don kibana ka balang ka jongi. shared about the love of Jesus with her. Ki balay thu sepang ka jing it ka jong Jisu haka. And she began reading about Jesus from the Gospels. Bakasdang ban puli sepang Jisu haki gospels. And Shalu gave her heart to Jesus. Bahari kata kala pediang yu Jisu kumno penim jongka. And today, Bat mentah. she is a powerful witness for Jesus O Christ. kadai ka nong pla ka badon bor sepang ka jing it ka jong Jisu Kris. My dear brother, my dear sister, Okay men baki para ka ba it jonga. a word from your mouth, Ka kentien ka ba mi nak sentur ka jong pi. the gospel from your mouth is going to Ka change gospel someone's ka mi life. nak sentur ka jong pi. Kadan ka bor ban thau thamai ka jing im jong no re jong no. There is another way to share the gospel that I've learned over the years, O kadan sa ka way pakorkom ka pangila ban ya samlang ya gospel. and that is sharing your testimony. Bakata kalong kajing ay kajing flash shaman sim ka jongi. And you would ask me, how can I share my testimony? Papila makalinga kumno ngan flash shaman sim kajing sham ka jonga. There are 3 parts to your story. Laban yathu kajing flash sim haki light ligi benta. Life before Jesus, Kajing im shaban ya sham yu Jisu. how I came to Jesus, and life after receiving Christ. Nang ta kumno ngalay sham bu Jisu ba kajing im hadi bang amat yu Jisu kajing im ka jonga. In our mission center in Gidarbaha, Hang mission center jong ka balang hagidar bahar. and in the villages around, and in Rajasthan and in Amritsar, Badaki nongrit ki bedan Rajasthan bah Amritsar. we have witnessed hundreds of people coming to Christ, even in the middle of COVID. O ngila sakhi daki spa ki brio kila wan ma pedeng which is what happened joni khlam COVID-19. You know why? Pitip balay. Because our people were going out and sharing their testimonies. Makinong tray ki jongi no mission jongi ki let chisnong jongi but ki alap yu Jisu but ki athu ye jin flash man sim jongi im jongi. They were meeting their relatives, they were meeting their loved ones, O ki sham ye ki bahiyang ba sam jongi ye ki ba thon jongi. and they were sharing what Jesus has done for them. But ki athu ka ki bo Jisu la le ka jing im jongi. You can do the same. O mangirong ila ban le kum ju ki And men. the third thing is discipleship. But ka benta ka balai ka de ka jinglong penlong sunran. Jesus gave the mandate to go to the world and make disciples. Ujisu la ai kani hukum bagin lech ka perthei ban penlong sunran ki ban riu baro. And one of the ways that we can do the discipleship is starting churches. But kawe na kirkom ki bangila ban penlong sunran kalong nak basdang ban thung ya ki balang. In our mission in Gidarbaha and in Padampur and in Amritsar, what have we been doing? Hakimission jongi betan hagidar bahar nang tah Badampur Rajasthan but Amritsar ka ka We have been bangila. starting churches. O ngilas dang ya ki balang ki berit. Every quarter when
We gather the reports. Man season lai banai habang ye Samla missionary ban ai ke report. We see new villages opening. Ong i ye kisnong ba thmai ki ba pdiang yu Jesus Christ. We see new people coming to Christ. Ong i masih ba kodor ki ba wan pdiang yu Jesus Christ. We see small house groups forming. Ong i ya ki para ki ba yelum ki yeng ban mani yu Blei. And one of the ways, my dear brother and my dear sister, Bar ka way pakanti kimen ki pora ki jonga. you can help Ngila ban yarap in the missions is ha ki mission field. let us help starting those churches. Bangin yarap ban seng ki balang ki We bari. can build small churches in these villages. Ngila ban sna ki yeng long jeseng ki berit hakini ki snong. And after we are gone from this world, But ondang ye let ondang ni ki perthai. the church of Jesus Christ will stand. Kata ka balang ke jong Jisu ka bangin thong kan yeng kan dang. I came to this city many years ago, Ngalawan sya abohar bun snem mensua. and we started a small house church. But ngilas dang ye balang i berit hawi kalong yeng. And now it has become a wonderful church. But benda ngidan ka balang ka ba he ka balang ka ba kraw. With more than 1,000 members. Ngidan kumba syajan ki khot ha ka balang. And my dear brother and my dear sister, even after I'm gone, Bag himen ki para ki ba i jonga wat habanga nganum dan su kan ka perthai ru. the church of Jesus Christ will stand. O ka balang ke jong Jisu ka balang thong kan yeng. So how can you help? Ti hanur kam nginyarap You can help ngila ban yarap with discipleship. da ka bangi penlong senra. You should go on mission trips. Kung ka balang ini beslur bangin let ban visit ye ki bija kilang kha mission. Ban jengo ilang kha mission. And we pray soon this COVID will be over, this situation will be better. Mangi duai bagni khlang kuwentin kan du kan dam no bat bagi jinglong jaman perthai kan bahabiang. And I would request you Bat ngan ngada kerpat jur ye phi. to go on long-term missions, short-term missions. Bandan mentah mission lakalong ke mission ka bakham jrong kapor baki mission ki ba kham lagot kapor ki short term baki long term mission trips. Go on missions, help in discipleship, Let skill kha mission yarap ban plosun ran ye kitu ki bangech. help starting churches. O yarap ban sedang ki balang ki berit ki yang And ki. lastly, what we can do, Ban ka bakhadu ka e ka bangi la ban le. what the early church did was, E ka ba ka balang ka banikong ki por ka pasol ka le. pray, Kila tuai pray. ki tuai. Prayer has the power to change. Ka jing tuai ka don ka bor ban pen ka la ban thau thumai. Prayer has the power Jing tuai ka don ye ka bor ka bakrau. to bring about a revival. O ban lam ye ka Bible jong man sim bukhut. And my dear brother, my dear sister, Barki men beki para jong a hopris. today I want to ask you, Hani singi kwa ban ka li phi. what do you see? Ka e ba phi phi i. Can you see the lost world around us? O philap ha to phi i ya ne par thai ka bal ja ran ti ka badal saudong jong. In last 1.5 years, almost 2 years now, Lakong ba sisnam siteng ni arsnam menta. we have seen a dying world. O ngala i ka ne par thai ka banang yap stai. And my dear brother, my dear sister, Barki men beki para ba i jonga. like Matthew Vargas, Kumbolong missionary Matthew Varghese. we can go to people like Alila, O beli kwa bangin de chi brio ki bolong kum katu kalong kami ka alila. share about the love of Jesus with them, Banyat khu i ka jing e ka jong Jisu shaki. so that they won't have to sacrifice their loved ones. Sugum ta bakim don kam shu ban penyap ye ki khun ki jong ki i ba thon To jong. receive the forgiveness. Ban bakin ye umat ye ka jing map. Because 2,000 years ago, Namar arjas na menshwa. God gave His most beloved one, Ublay ula ayo khun jong ubo it. His only Son, Khun bala khamar way jong. so that we won't have to give our love. Nang bamangi nginum don kam shu ban IT ban phai ka jing em jing i ba thon ki jong. This is the power of the gospel. Bakani ka di ka bor jong ka gospel. And it's my responsibility, it's your responsibility O ka di jing khli ka jonga ka di jing khli ka jong phi para bangi. to share that love with others. Banya samle me ye ni ka jing it. Bat ki way pat. Let us pray. Tung ye tuai. Father, I thank you for Pohkseh Presbyterian Church.
Ukpa ngai ngu imen maka Balang Presbyterian Pohkseh. And I pray, God, that this church is a vibrant missionary church. Pada ngu imen bani ka Balang kalau ka Balang ka ba ye ka ba yat seprang banyalap ka gospel jong cipenim. Lord, raise up young people from this church who will go out for missions. I try to say si buni khun Samla ka Balang ki ban mi ko try ban tray ka. Lord, raise up warriors from this church who will intercede on the behalf of the dying world. Ada dua ko try ban say na bani khun jong Balang ko to ki rio ki ba trio dua ki ba shaman say ki ban dua nam na ka ber thai ka ban nang ihap style. Lord, raise up people who will give their best for the service of humanity. Ko try to ban mi na ka Balang gitu iba kloy ban ai ba bahatang bagi don na ka ban ta ban thai ya ka long brio ka ban brio ki Balang salang. And the best service we can give is showing Jesus' love Baga jing syakri ke bako dor bangilaban ai ke de ban pau ke jing ke jong Jesus Christ through action. lima ki kam ki jongi Bless the church, Kyrkhu ya ka Balang bless the leadership, Kyrkhu ki na alam jongka and bless this mission week. ba Kyrkhu ki ne ke jing rakhi jongi ka tiong mission In Jesus' name, hakar teng ke jong Jesus Christ ni pa amen. amen Thank you very much. May God bless you. ku bless you bone u blin Kyrkhu ya phi. We give thanks to Reverend Bachitter Singh for that wonderful and inspiring and blessed message from the Word of God. And I do believe that all of us have been blessed through the preaching of His Word. And we pray that God will continue to use and to bless you, Pastor Reverend Bachitter Singh. May God bless your church, your ministry, and your family as well. Di mentang la poi, shkawai no, jong di chakri, bagi jing jungi jau Blei. Tu Blei Kyrkhu ni jing pendap barok hi. Kin lang pdiang ho na khmat akhet ke jing isnei ke jong Blei. Bat kum ne haba wai no, ngai ko Blei pi kin shim benta barok. Nadu ki nong ring, ki nong shna, ki nong penmi yakni ka program hakani ke YouTube channel ka jongi makum jo ipi I nong police dang dwai I nong ai special number but to Blei Kyrkhu ipi we pinang la ban shakri o Blei ba penan kami sap ba kitalan ka jong pi ban shakri yelo jong konrad hang no ru Blei Kyrkhu ru ipi barak be page ni channel hi o Blei nang penrham pa chat board pi kumne yegi barok lang menginir hem ka mensem banyalap ke gospel ka belong hi ka jong u Jesus Christ sa ka perthei barok ko we ti ka bawan okum ning ni ro jora ka bakhat do jong kan ni ka sngi mat kan ni ko por ni ro ka jong ra ka san spa san phulai ko ong don bun hajar hak perthei don bun spa halakari bom tip jing yet ba jong oblei ba jing se spa kalbari shakine e ban le jalop jing penem e ban yatho jing knya batlem bakrau badap ka jing dawa bakin umdu jurai san spa san phulai ban ladem jing rai pas karpat I pastor jongi I reverend Jesus umbu in sngewbha pat ban pelai tingi dak jing Kyrkhu penwai Don bun hajar hakap thei don bun spa hala kari bam tip jing it ba jong u Blei ba jing sil spa kalbari shakini jing pen em ai ban ya tho jing knya mat lem makrang badam kadawa ba kin dung shaklau shap thap kapok kalam man mani Blei baken sha
min simbam ha barokadam ha po jingdum bathalam yakini manu banlegwan manu yaki ban pelan jing yap yap li jing kalakan lim ti jing im rulalan spanam buram ba jing siu spa gijing pa syukur berthei donut ubril kipen bernya hajing thala basyukei yakini manuban kertsiu manu yaki ban ngolem kabyang jing sha ukun ubril ban pingsan kibarem Jisu tang memela ban pen imna jing yakdung bun hajar hapom batya ban kinang ta bam lakshu apen niker hai kinang trei kibas ngojing khot utrai ban leg yalap kubor ublei kelengkari klem tingkai hak bawai no jong kene ke jing slok ke bathiang ke jing kepada biang ke jung trai pun penem jong Yesus Kristus ke jing ke jong Blei ke bana bam cukut lem ke jing slok ke jong mensim bakhu ke jing Kyrkhu ke bilang lai hawe Blei ke nyai long rengkat baka balang ke jongi berkomision ke jongka ke non rengkat bagi sendiri ba i jongi ki para bala pdiang ye mah kileng khamison bakin san ke jing kini hiju jingan khu non kat baro ki mamani ki basyakri ye meh ni ka rui ki jongi barak kelek satlak perthai nado benta bachedu ke bam jukutru amen.